parabangit bayed baro, bat ki parlok baro, ngi ay kublaya pi, haka kerteng ka bakor dortam, ka jang utray bat unong penim jangi u Jesus Christ. Ngi pediang sobhay pi baro, siya ka ni ka jineseng, kabalong haka yeng mani jang kabalang Presbyterian Mauro, bat ka bapoy siya pi, lingba ka YouTube channel jang ka balang. Kani kadai ka Sautari ka jang Oktober, kasngi utray ka benengkong jang ubnay Oktober, kabangi rakhi kum ka Mission and Evangelism Sunday keleng ka KJP Assembly. Bat hagani kasngi ngia don langkum ne ban mani ban syakri yo blay, bat ban yo sngauru ya ke ei ka bo blay udon ban kren happening jangi. To blay unkur khu yengi ngine pendem haka jing duai. Au blay bok pau jangi bahabneng ngiwana gani ka por ban aingo yame namar ki jingker khu ki babun sertap haki jing im ki jangi mela pendapen biang yengi mela ailut ye ka bangi don kam ko trangi dap daga jing songo what happening kani ka perthai ka ba e ka bangi ya lingba mela ayengi yo Jesus Christ khun ba tang marwe ujang me uban long undong pen im ujangi bad ya ungi pen bana shakaleng kani ka perthai ngi pen bana ka kerteng ke jome ko Jesus hagani ka jia seng ke jangi ru to don rengkat bat ngi ba to yalamingi ye ki benta baro jong jing syakri ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haga kerteng ke jong utrai bat unong penem jangi u Jesus Christ amen ngi ne betengi ke jing syakri yo blay da ka bangir wai lang ke jing ruai ke ba sanspa saupu ar ka perthai lut yu Jesus ngintau tangkani hi ban khot ki ban re baro ban wan ha u ban re ka jing ruai ka ba sanspa saupu ar Perthai Lord you Jesus in thâu tangkani hi ban khot ki ben ribaro ban wan hau ban ri ka perthai Lord you Jesus hau ki bril kindem imingi bat ki sebgi hau jingim ishem kaperthai Lord penlagak din ka jing im hakiban rilon token dinam you Jesus kalama krautura tada utilit baro ya utrai on plan kaperthai Lord you Jesus ya kala sils padu ikon kiksil u Adam imbed banlong rao shu kaperthai Lord you Jesus what I bangin Yaswai laku lars kemda uble bonsen sharu lemwai kaperthai Lord ben lakak din ka jing im hakiben rilon token tinam you Jesus kalama krautura tada utilit baro ya
try on plan. Kaperte Lord you Jesus, Hilet kaboron ay, Panyalap ya ka gospel, worshiping on utray. Kaperte Lord you Jesus, Yangin yami ya train. Ako mingadon ringkan inting inong shunlen. Kapertelon, Kapertelon, Benlakatin kajing em shakiben rilon. Doken tinam you Jesus, kalama crowd Torah, tada utilit baroya utray un plan. Kapertelon you Jesus, haying ukpahaneng, Iben real balasis bam, bon belinkin yaseng. Kaperte Lord you Jesus, a try to me. Banyalam shakaburam, lupad lasat kodle. Kapertelon, Kapertelon, Penakaktin kajing imhakiban rilon. Doken tinam you Jesus, kalama krautura, tada utilit baroya utray un plan. Ka jingpule nagakatien ka jong blay kalong nagakitab ka jong nong yathu lupa Isaya kalanong kabasan pusaw kidukot iway hadu lai bat ka kitab ki kam ki apostol kalanong kabakhat lai kidukot iway hadu lai kakatien ka jong blay ka ongkum ni torwai ko kabalengki pa kabam julakha to kaang dakabarwai bato pertajam pa kabam julasu khun namar ki khambun ki khun jong kabam marway bani ki khun jong kabadon tengah ong utrai penkelut ya ka jaka ka yeng jan jonga batukin penyarno ya ki jan ki jaka shong jong pa wat benut kham penjerong ya ki telai jong pa kham pen skemru yaki snar jongpa naba phanang roy shakamon bat shakadiang teu sumbai jongpa un yo yaki jat ben riu bat un penlong ki badon briu yaki shnong bakenja te ladon ha Antiok hakabalang kabaladon hangta kinong yathu lupa bat kinong hikai u Barnabas bat u Simeon ya ubalakot Niger bat u Lukios ubana Kireni bat u Manain upara balayo jing besar lembar u Herod u Tetrak bat u Solde te kat bakila syakriya utrai bat bakila syak jing it u mensiam bakhut ulaong to penkerpang hanga yau Barnabas bat yau Sol sya katakakam sya kaba ngalakot yeki te haba kila yasha jingit bat duai bat ba kila bu yala kikti haki kila pakno yeki
to bleun kerku ya ka jing puli bat ka jing sha skor na ka htien ka ba khoi ka jang o tong ini pendam ha ka jing duai au blei bok pau jang i ba beneng giwan ban mane ban shakriya me ban gi aingo ya ka jing don rekat ka jang me ngiwan ban sha skor ka htien ka ba em ka jang me ban gi aingo ba mela kren hangi lingbau nong yo thu lupa Isaya bat u Dr. Lucas. Ngi aingo eme ko try nagabenta ki jing shisha ki bangi pule shapang ka jing penyar ya ki yeng jan bat ka jing pen scam ya ki snar ngi aingo bangi yo sngo ba mela jit kerpang ya usol bat u Barnabas bakin long ki missionary ki jongme bakin let sha ka bakut ka perthei ngi aingo eme bangi yo ban rakhi ya ka ni ka mission and evangelism Sunday kabalabo bet bo renti da ke KGP assembly ke jongi ban ngi wana gani ko por ko try ban yo sngo AA ba memen kren now shakri jongme nadu na ka Nepal mission ha Kathmandu dan ngi aingo eme ko try ba gani ka snging in sayo sngo now shakri jongme i Reverend Balajit Ramsit ringkat bat ki para missionary ki ban ai ki jingruai kerpang hapdeng jongi ngiaingo eme nakabenta kini ki kor ki bor jong ani ka juk ka bamenta bawat langi jengai iwei na iwei henry ngiyo bania janpat lingba kini ki dur bat lingba kini ki sur ki bangila ban pen ikum ne lingba ka YouTube channel jong ka balang ngiaingo eme ko try bangila la ban penan kam hok ya kini ki spa ki bamela ayangi jong kini ka juk ka bamenta ban ngiyo ban kener shiki para banget ki bamla ban wan kiu shika yeng ke jong me da ka bakila ban shim benta ha gani ke jiaseng bat ban yo bentaru nagahtien ka ba im ke jong me atrai ngi kerpat ba men ya yalam me ya gani ke jiaseng ke jongi bangin mat shishaya ka bor ka jing don kat ke jong me ni duai nagabenta ka Nepal mission ka jong ke KGP assembly nagabenta ki shakri ki ba corridor ki jong me ki ba trei hangto bagin yo ay ka bor bat ka jing pansle ka banalor bagin yalap yo Jisu bat bagin yalami ki mensim ki ba koridor siya ka jing panim ay bat siya galanti beneng iduay ngi kerpat men kerkhui ki yeng ki sem ki jong ki men pendapan biang ki da ka jing dorkat ka jong me ngiduay nagabenta ka mission jo ka sinot ro hang tia lower Assam hadubri bat ki jaka ki ba marjan ay bangin yu iya kakti ka ba don bor jong me ko try ka ba penkendu iki men sim ki ba koridor ban yalami ki siya kahima chong u Emmanuel kerkuru yaki missionary ka ba tre hangto bakin yo mat ega jing pensle ka ba kerpang ha baki yalap ega kerteng ke jong Jisu hot yaki mission ru jong ke KGP sinot mi ngi ha apa Assam bar Arunachal Pradesh baki nang yo bor na me ko try ban sakhi yo Jisu wara peneng ki jing ka baki kendo ya ka kam jong jing lap agari India ka jongi baraka perthei barok ka we ko try ai bor ai men sema me ko try ya kita ki badon ki lengkha baki nang la ban tre ka kam ka jong me baki nang la ban sakhi yo Jisu nok penem ngi duai ngi kerpat ru yang ngi wei pi wei ki bamla ban let chi ki lengkha mission Ndre ki balong ki nong kershan, de ki jing ai ki jongi, de ki jing duai ki jongi, de ki jing bu jing mut ban ai men sim ye ki ta ki balet kum ki missionary. To ker khui ngi ko try kan rat bangin don ka men sim mission. Bangin ye kershan, bangin ye kit ngi ye ba e ka kam ga jong me, baga nang la ban ya chaprang. Ho ngi duai ru nagabenta ka mission, chong ka balang Presbyterian Mauro, ha paham jula, ngi kerpat men kerkhu ya mission worker jongi, umesta anil teron, lembat ki bay tre lang bat uhang to ko try bangin la ban penyeng bat ban peniat ya kan ka school mission bat bangin ya lam ki men sim ki ba koridor sya ka jing penem ai ka badau Jesus Christ ba try to kurkhu ko try kerat yang ikum ka balang to kurkhu ikrim pe yang kristan ko try ki don ki ba mat jing halaki yang ki sem to isnai ko try ban pelat yang ini kita ki don ki ba panggi besitam ngi kerpat men pen khia ingi ki don ki ba ban khia gi jimut jeperkat bat ki ba wan bat ki ba mat gi jingale bat ki ding pengkiang bat ki maujen thot nrei ma me ko tra ai ngi ka jing job da ka bor ka jang me yarap ngi kum ka balang ngi long teli kum we breu ngi tre lang ban shakriya me to shimti ko tra kerat ngi lang baro bat gi benta ki badang sa jong ngi ga jing seng gi jongi
ngi aingo eme ba meo sngawi gi jing duai gi jang hi to ma pigi pop ki palat kereng kang jing gi bobon namari kine baro ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ge jang utrai bat unong penem jangi u Jesu Christ. Amen. Ki para bangi biid baro kini gilong ki jing penmana jong kabalang ki bangi don ban ai hagini ki jing sing hagini ki por kini gede ka singu try ka baningkong jong ubnai October jong kini ki snem ka bahap sauterik mentaga singi niyo hagini ki singi artli ki jing sing ka wei hagapor shipho bujim step kabalayalam da kajing sing khna jong kabalang bat ka wei pat hagapor shibaje man singi kani ka bangi yalong manta hagini ka por ngidon habreng jongi yai pastor Reverend Balajit Ramsi kumunongkren iban ai ya ka hubor habreng jongi hagini ka jing sing hagini ka tiyo ka banwan ka khatwei tarik ubna October ngin yo biang artli gi jingiseng ki bangin ai lingba ke YouTube channel kita ki jingiseng kilong kabashi beje men singi hagaba I pastor jongi Reverend Lindan Sim in ai go khubor na gektin ge jong blei barhadin ka tapat hagapor san beje janmid ka jingiseng gen thei jong kabalang hagaba iweni kilong kme jong kabalang Mrs. S. Nyota in Sam Yakakubor Kaktian Gajoblay. Keep rubbing it Nidon Hakini Gisni Hapding Gajingkang Hagabangim yo Yagaban Panlong Yagijing Senglang Daki Padba Baro Haying Mani. Bon Napring Jongi Nilaling A Nila Pisa Jingmut Ban Nilaya Ab Kmilanti Tat Lano Bangin yo Yagalat Ban Yakendo Kum Gajing Senglang Jongabalang. Hagini gisinging yo sngo baga sorkar kalapan bana bagalasya ban plino ye ki yeng mani bat ban penlong jingi seng hapo yeng mani nado gasitarik mentau benai hagabaya day bat kani ka komiti balang kala song kerki hagini gisingi gi baladeb bat kandang song biangru lasibet janmit ban ya perkhat sani halor ki eke baro ki badan kam ki baya day bat ke jing penlong jing seng hayeng mani nilayo shibon ki kindon na sorkar ki bang sorkar kabu ki ki bangi day banle bat ki bangim day banle bat kum thangin hab ban khmi bnya bat ban penbiang ye kita ki jing don kambaro haswa bangin yo ban pli ye ke jing mani bat ban penlong jing seng lang ki pra bangi nilaya duai baro sikata tongin yai upkermen sakatu katni singi le se hagabang yin se yo ban pleno ya ge yeng mani bat ban yelong jing seng lang hagabaya day bat ka jing sedang jong ka jing seng hayeng mani yin sa ai jing tip se phi hagarukom ka bathi kana yamanta hi yin dang yai up sakatu katni singi bat ngi kermen babaro ngin yai duai bau bleun plelat yingi bangila banyo sedang no ye ge jing seng hagini ka por ngin yo sngo no ya ka khubor nagaktin ka jong blay nai Reverend Balajit Ramsi kum ka jing pan itho ya I hapding jong I kum ka balang I pastor Balajit Ramsi ilong missionary jong ka KGP assembly I batre ha ka Nepal mission jong ka KGP assembly ni yo sngo ba I pastor iladon menta kum bakhat waisnem hangtai hari Nepal bana ya ke jing sekri kum missionary idon hang to ringkat badi lok jong I badi khon bad ki trei ya ke kam ban penbenai ke gospel ke jong Jesus Christ hapdeng ki jai ben riu Nepali ni duai bau ble un kerkhu bad yai kerkhu ya I bad ke yeng kesem lingba ke jing sekri ke jong I yau ble ni sngongo sibon bai pastor ila ban ai ya ke por jong I ban ya don ban ni lingba ka khubor ka ba insam hakeni ka por barhaswa bangin yo ya ka khubor na I ka don ru ka jingwai kirpang
นากีคนซ้ำละกบากิลาปันเครบันรวยบัดยักนี่ก็จึงรวยเงินยอสงอฮัชวาใบปัสตอร์เอ็นไอยักคูบอร์กินี่กิลองกิจึงเป็นบนาหากินี่ก็ปอร์คุบเลชิบุน Jemasi kajing roi kabangin roi kadayak tien Nepali bat ka kerteng jongka kalong timi bina yo jivan berthecha kajing mot kalong kajing em klem ujisu barok kilong leno ei Timi bina miro zindagi Rukho rukho cha Prabhu malay saday na itimro Angalo mabag nuhos Timi nay miro Saharaw Timi bina yujiva birthday child bina mero zindagi rukho rukho cha babu mala saray nay timro angalo babanu hos timi nay mero saharaw Yung sanda mo halay Saday harnapa Yoride ko duk-duki patimro Now gonjios Timi nay miro Riday ko raja Timi bina yojiva Nakamta ka prom jong blay amen Ublay nuker kuya fi Miss Nam but Miss Larry wapil ayang ito ka jingraway hakani ka por kabay tho yangi baka jingim ka baklem mu Jisu baro kilong le noi nga penpau ka jing sungu ka bakraw yo ublay ubala sha yang ban yang hakani ka jaka bansam ya ka ktin ka jong ublay haka bakum kali ka si ka bakrpang ya ka baka KJP Assembly kalabo kum ka mission and Evangelism Sunday. Ngai kublai kirpang i Reverend Lindans em
ibalong inong yalam jong ne ka jingiseng hakan ne ka por baro ki teman besan jong ka balang ki dekat committee balang pada baro ki para banget jong ka balang presbyter mauro ngawan ra ka jai kublai ka bakerpang na ka Nepal mission jong ka KJP assembly na ki para missionary bar kumjo na baro ki para banget sabelai Prabu Yesu Kristus ka nama Jai Masih kendiat syapang ka Nepal mission ya ka Nepal mission jong ka KJP assembly lasang nadu snam kat kendai spa kendai pulai hakaba Reverend HS dan bat ka family kilong kinong sedang ya ka ne ka mission ha Nepal hadin jongki Reverend NB Chetri ilaj ban shimti ban beteng ya ka jing tray mission ha Nepal nyai ngo yo blai manga ba susan ngin sadap khat waisnam ka jing tray mission ri jongi hangni ha Nepal nyai ngo yo blai ya ka jing khot ya ka bo blai la khot yangi ban tray kom ki missionary ngi so thu shai ya ka jing khot ka jong blai kum bangi so thu bingla mat ya ka jing panem ha ka jing im ka jongi kum ta ngi so thu ya ka jing khot ka jong blai yangi shakakam mission hapreng ki babun ki jing sham bar ki jing kendo hakakam mission kampat judan kapor bangin bu ka jing keli lane bangin babe le bangin ong balai ngidon hakane ka jaka Nepal mission jong ka KJP assembly ngidon pratali ki balang artali ki tnat balang but pratali ki preaching station bagidon kawai sakawai ka bangin sa pleasant laningin sa sedangtion ka preaching station ka bathamai ngidon ka jingalap lengba ka FM radio ngidon ka tailoring center ngidon ka Kislan secondary school hagbai Mrs. Jonga Susan Darochan ide principal balai jong ka school ngi penpau ko jusungo yo blai bangalio ban pha khat arsin yaki kena class 10 bekinyale ya ka board exams SEE ngi penpau ko jusungo yo blai namar barok khat arsin ngim perjudan ki kena ki ba fail lalu ngi perjudan ki kena ki ba yo ya ka third division barok kadai ka jing isnai ka jong blai lengba ka school ngilayalat shibun ban saki yo try ngi penpau ko jusungo ka bakrau ya ka balang presbyter mauro ka balai don benta banis nok tilang haga commission jong ka KJP assembly ya ka ba people nok kloy lengba ka KJP assembly haga bangi satay ya ka Kislan secondary school ha Nepal rengkat ke jing Krishan rengkat ke jing yarap jong pi ubleun kerku ya fi ka balang mauro ubleun kerku fi barok ki parabangen ki ba e bar ki ba sokhia ya ka kam mission jong ka KJP assembly kendet ngakwa banyatho sapang ke jinglong ki parabangen ha Nepal ngayo i ya ka jinget ke bas kem ke jongki how jisu habakala pedang yau jisu ha ka jingim ke jongki kida ilot nadong shadong ya ka jinget ke barim bat ya ka jinglong ke barim jongki baro ki i ki im ka jingim tek ka ba katkum ka ktien ka jong ublay kabanga itenat ki parabanget Kristan shane kalong bai ka ktien ka jong ublay ki it bai ka ktien ka jong ublay habaki wan shaying mani kira ya ka Bible kira ya ka Bible omdei ka Bible ka baret kira ya ka Bible ka bahe bat ya ka songbook bat lada dan pengjong pi thumu bon wan mission trip Nepal kenmau bandra ya ka Bible ka bahe om tang ka New Testament Nepal la pidai pidangra tangi ka Bible ka baret lani tangi ka New Testament kinong ba pidang dei tangi nong persyang lani pimpat long Kristan ngi aingo yau blai bakawai ke parabangai jongi ka pendep ban pule ke Bible nado Genesis hadu ke kitab jingpan pau tang lai puai sngi ngaingo yau blai balengba kene ke lockdown manga bagi parabangai rengkap bagi paralok katto katne ngi pendep ban pule ke Bible nado Genesis hadu ke kitab jingpan pau hapo khandai pos ngi bat mentaro ngi dona ka raun ke baar bagi pendep ban pule ya ka ktien ka jong ublai kilong ro ki ba e ya ka jing duai haki Kristan Nepali ka jing duai shajanet ke ba sau pos ngi kala long do long snam ha ka chim ka jong la jan wei pa wei prabanget u e ban shim ya ka jing duai shajanet ke ba sau pos ngi bar sau phomet ngamong bakim bam e
handrai kibam kendiat menmet shwa ya baki kentia ngaya i shibun ki kamba bar ki kam ki ba phala ba blai ulale ha ka jing trai mission jongi hanepal ngamla ban klat ya kawai ki jingjia ka bala jia is nepal hapa ka balang debigad lang habang alet ha ka taka mission trip ka jonga ban airo ya ka sacrament jonga jing pun baptis ya ki para bangai ndrengot kelakloi ban pedang ya ka jing pun baptis habang akot iwai hadin iwai barok sanut ki wan syakmat bar habang akot yai bahandrio Mrs. Rita Rai long im semwan syakmat ngalengo ngapai chu teman besan ngong balai imwan teman besan upai syanga beruang pastor ke Mrs. Rita Rai kadai ka long kemi ka bung jingpang naruk sengkai hadu ki kejat bakamla banyaj menering suba yaka ngong syong hang tu nganwan ngalej bat ngayok baptis ya ke Mrs. Rita Rai ha ka jaka ya ka baka kadan bat ha ka chu kapor ha ka ta ka kleman ngayok bat pelong ke jing doi ka bakirpang ya ka ha ka ta ka sngi bat ngai ngo yo play hadin live nai ngayok lat ban lej ban visit ya ka ne ka balang habang apoi ning kong haying mane ngayi bakata ka long kimi kawan rung da jingkhang ngapai so teman besan bang boy kene ka jingkeling ong teman besan hatu katai kamdai ka to ka long kimi mo ba men swa phia ba ya ka ban wanra haying mane wong yang pastor bua nadu ka to ka sngi bagla pedang ya ka jing baptis nadu ka to ka sngi bang ya pelong ka jing doai ka bakerpang utrai lapun khia jana ya ka ba kala mahat ya ka jipun khia ka jong trai ngong ngi yaro yo trai tongin aingo yau blai sakawai ke jingjia ha kawai ne ke mission trip ke jangi lang ba kawai ke long kemi ke bel temen bha ka don khandai pu prasnem ka karta ka bakarteng ka suk maya magar long ha ka ba ka tip bangapoi ha ka ta ka sinong ha ta ka jaka ka pha khot banwan bani kendo on ha bngilen ni song thu bagla pedang yo trai ka jim ko jongka kong pastor nga kwa ban pedang no menta ya ka jing pun baptis ngabu ka jing keli ya ka ngong hadu katnu bapila song thu Syabang Jisu haka jim ke jongpi. Kau yang pastor, pim don kam syuk banyak tu ban batai nga. Utrai ulawan banyak syambat nga haka jing itu pau jangan menmet. Bat ngala song tu syai kedahar bah bau Jisu badai tangu Jisu ubalong kalenti syau kpa. Don syubun ki kam ba bagi kam ki ba phala ya bau blai lale. Larangan itu kapor kan syem handrai ngane tu tang kendian. Bat lase laro blai pli kalat yang ha kyoi pat kipor ngani sai tho yeshbun ki kam ki baphala yak ba blai ulale hakim mission field ke jongi so ba phai bat ngan ke gospel ke jong Matthias kalnong ba arp sau kad khat ka ba khat sau Matthias kalnong ba arp sau kad khat ka ba khat sau te yak ni ke gospel jong ka hima on yalap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jingphla ha ki kinja benriu baro onda kumta ken kan jia kata kabakut kani kani ke jinghikai ke jong Jisu ke senran halor jong ulum ki olip hadin bagi senran ki wan kendo yo Jisu jar jar bagi bo yo kani ke jingkeli yo ko kenran lano kabakut kanlong bat kabakum no kadak ke jingwan jongme bat kabawaino jong kani ke perthai kibo yo Jisu kani ke jingkeli ki kwa ban tip ya ke jingwan ke barsin ke jongo ki dekat ki basyakmat ki yatho yangi bau Jisu ujubam ya ki senran ke jongo wang nababun kin yawan haka kerteng ke jonga kidong manga obau Chris bar kin syukor ya ki babun wang pin yo snau sapang ki thama pin yo snau sapang bakawai ke jaj benriu kan yang yele persya ya kawai ke jaj benriu wang baki jingjia jong ki nem so ki babun ki jaka kumbajia ha kan ke por ka ba menta ke jingjia jong ke nem sneu bar ke jingyap them ke jing khnyu jumai ha ke ba bon ki jaka nangta Jisu wang handrai ki ne baro kilong tang ke jing sedang jong ke jing jenjar nangta ha ka de khot ka ba khat sau wa ai ya ke jubab ka balong ka jingi selok yang ilang baro ha ka ne ke por ka gospel ju Matthias kalnong ka ba arp sau ka de khot ka ba khat sau te ya ka ne ke gospel jong ka hima on ya lap ka perthai baro ya ka balong ka jing phla hagi kin ja benriu baro onda kum ta ken kan jia kata ka bakut
kabamut kat ba mangi mapi bat manga ngimpat la banyalap yang ni ka gospel ceruk ke bakut jong ni ka portai ken mau uji suruh unum pat wan para bangai ben ka phang pleng jong jing slok hagan ni ka por kalong mano bakloi banlet mat bat mano bakloi banlet mano bakloi banlet bat mano bakloi banlet kani ke sing Sunday kalong ka bakham kerpang baman la ka sing Sunday ka banangkong jong bulan Oktober ka KJP Assembly ka labo kerpang ban rakhe ya ka mission and evangelism Sunday ka bamut ban kenau kerpang ban bu ke jing duai ka kerpang ban nyalap ban tho ban ra iki khobor ke kerpang sapang ke jing tray mission ban bu ke jing duai kerpang ya ke lengkha jong ka KJP Assembly ke lengkha jong ke synod jong ki balang ke jong pi ke balang ke jong e ban bu ro ke jing duai ka kerpang ya ki missionary bat ki nong tray ha ki mission ki ba feel ki ba pair kumta haga bakum kani kiski na khot ye piang baro ki para banget ki bayo snow ya kani ko khobor ha kani ka klepman bangin de dan benta ha ka kam mission namar utrai jisu wang wai kani hukum wang tolet sya ka perthai wang to de pelong senran ye ki benru baro baru wang to de lap ru ya ka gospel ngam ardatin ai ruem haga bakut jong kani ko khobor banga ai ban ai pi ne ka jingkren na ka khobor ka tin ka jong blai sapang ka kam mission bau blai un khat bodom pen kendo ya ki bobon ki ba yo sngo bangina dan benta ha ka kam jong ka jing syakri ka jongi ha ki kam mission ngim dei ban klet badai manga bat bapi ki balong ki nongra khobor sapang ka kerteng ka jong u jisu u Oswald Jesmet Wang unong tho itu ka kat the challenge for mission wang mangiti ngelap nakapor sapang ke jiwan ke barsin ke jong jisu wang dang don bun ba ki briu ki bompat yo sngo wat tang ke jiwan ke ban nengkong ke jong jisu hasla jong ne ke perthai habang ye kren sapang ke commission bar ki kam yalap don lightly ki kenhon ki ba ngidei banyak don benta don lightly ki kenhon ki ba manga bat mapi ki ba ngidon ki ba ngidei banyak don benta ka benta ka banengkong ka kenhon ka bakershan da ki jingduai u AB Simpson wang ka jingduai kalong ka borba ban pentelon saprang ya ka kam jong ki missionary wa apostol Paul u kerpat ki para mengat hati Saloni bangkin kenmau kerpang ya u ha ke jingduai kamtam ha ka borba ulet banyalap ya ka gospel kom missionary ar Thessaloni kalnong balai kat khat ke banangkong par kabar wong ko para bangit to phin duai na ka banta jongi haba baka ktin ka jong utrai kan yo yait stat bat bakan yo buram kum baka longro bat phi bat ba on yo pelat yangi na ki briu ke bakin riang bat ke basniu namar ki briu baro kimdan kata ke jinget ngam ardatin ai ruem baka jinga shem jongi haka mission field kimlong ai ruem banya nujor bat ke jinga shem jongi babun ki missionary haki mission field ki paper lagalong hang ni Nepal bat haki babun ki setelah keleng jong ke perthai baki missionary ki baik jongi ki shem bat ki kendo ka sarkar Nepal kala pelong an ya ka anti conversion bill kabala pelat house nam arajar khat nyo bat ka pelong an house nam arajar khat pra kadon shibun ki jenge hak bay day bagi kam mission bagi kam yalap ladadan ba complain yanga lene yangi ki para pastor ki para missionary bangi penbaptis yana sons name ngihap bansyong hajel kadan ka jing perking yagi babun ki mission jong ki Kristan wat ka Samaritan Purse ka badai ka mission ka jong Billy Graham ka teach ministry bar ki way de kila syak khang no don katu ka ki missionary kila syak deport no na kiri ka baki kiwan but what ka Bible Society of India hadu mentah kam sempat yo ban renew ya ka jing trai ka jong ki hang ne ha Nepal ngathrai baro phetip yo jumai ba house nam arajar khatsan ubala shem ye ki khanda hajar ngut kiman sem ke bakodor
ngelamat iki artli ki jumai ke bajur bah ke kapor. Saus pa sen ngelamat ya ki jumai ke berit nanti ke aftershock ngimat. Saus pa sen bar artli ke bahek ban mat kamdai ke besok. Bun mengisa ngisong habar haki open space naman ngiting yo ki klem ki ying bangi ngisong ngisa. Ha kita kapor isuzen idang puni kelong benang lai benai siteng hapok kapok jong e. Ringai ngo yo boleh wiada yang e. Hoi kadon ke jing ong ke Japan bet yang ke sarkar India. Bonwan paino sya India kyong baka Air India. Ka ai kene ko offer one paino sya India siu tang sitengka. Lagi perkat ya kata sukwa balik paino sya India. Try pun kan mau yang abi isuzen. Ya gitu ki kentien bau Jisu wang. Unong ap lang berat ubabha. Wai tino yala ka jong jengem na ka banta lagi jong ke lang berat. Ha kali ki kendat senem kadon ke jing sya kem bar ke jing sya set jail ya ki babun ki Kristen. Namar ki kam yalap jongi bagi kam yalap jongki. Namar ki babun ke bakum kali ke jing ja ke bangi Asyam. Kawai ke seng Kristen ke bakam khmat ke balai thu ke sarkar ke FNCN. Kalakot ya ka jingelang ka bakam kerki la kalongi ke pastor ke teman bersan baik no yalam balang baro rengkat ya ke police department bangine aware bangine slok bangine kren ya kata ke jing Syam ko jangi kum ke Kristen u president jong ke FNCN u CV katraj wang ya ke police department you but USP wang balai pi kami ke Kristen balai pi set jail ki ha ke jing sisa ka kam ke jongi ke Kristen ka pensuk ya pi ka police department ka kam jongi ka penbha ya ke badi kian ke badi drugs ki nong to ki nong luti ki nong le sniu ke babun jan ka tari ka kam go jibat pensuk ya pi de balai pi kam yangi wang let sakithanat ke jong pi check hakir record ke jong pi wang la philap badon ki Kristen ba pi kem badon ki Kristen badan ki record ki bamlong ki basniu sawane tho yangi lada ki pastor pakinoy ngalam balang jongi ngi don lan ngi not ban kren dak baslur hadu kata yala ki jong ki para banget jongi hari kasi ba jantia para banget beit baro don shibun lalangane thu tang ba kapor kamsha u Jisu la kren shai bangin yalap yakane ka gospel haga jingat lenti kum ki missionary don shibun ke jinga Syam bat ke jinga kendo ke jongi u Paul u kentu yaki para banget hat Thessaloni ban ken mau kerpang haga jing duai ke jongki namar ke jing ber ke jingale ke ba u ya Syam haga jalenti kum missionary para banget be ken mau jar ke jing duai ke jongpi bat bu jing duai kerpang yaki missionary yaki ba pp itu wat ik bom itu ro bu haga jing duai ke jong phim tip ke jing Syam ber ke jing kendo ke jongki habau James Calvert ulet kum missionary syaki cannibals ki breu ki babam dok breu u captain jong ka lingba wang yu James Calvert let paino mame bagi nong bot jong me kini ki breu ki barang bam dok breu kin sa penyap ya me kyong let paino mame bi ki parlok jong me men sayap ong u captain jong ka lingba yu James Calvert u pai dagba pu samerki baru ong inu captain shwa bangin wan shane ngilayap lupa hoi Fiji Islands ki breu ki cannibals handrai to tip bangilayap lupa shwa bangin wan hakane ke chaka upol wang Filipi iwai arpoi wang yanga ban im kalang ukres bat ban yap kalang ke jing mentoy kan mau para bangin be iwai men sim ibakoror hake mission fil bangin job kan mau kadai ke jing duai ke jongpi kabenta kabar kakenhon kabakrsyan da ke jing ai ngai ngo yo blai ba balang presbyter mauro kadai ka balang kabaya don benta bha hakika mission pilas dangi ka mission hapo paham jula kabahap hapo Meghalaya Assam border pila kloy ban krisyan yaki kam mission juga KJP assembly pila kloy ro ban krisyan yaki kam mission juga synod kabahap hapo Lower Assam barangait pidan shibun kyo ibar kikam mission halaka jong kabalang kini kikam mission bapidan bar nga kermen bapinang kener susu yigi kiti ki jong pi banyalap yo Jisu langba kikam mission ki baper halaka jong
ke balang ke jong pi don kam ya ki para bangai ban no keluh saka kam ka kam mission lengba ke jing doai bat lengba ki jing ai ka kam mission ka tlot habaduna kinong krishan da ki jing ai bat ki jing doai ka sithi upol saka nong rom kal nang basipho ka khat ka bakhat saw ka bakhat san kumno te kin khat kerpat yauta ubakim sim langet kumno de kin yo nget hauta sapang ubakim sim la yo sngo kumno de kin yo sngo klem ubayala kumno ru de kin yo yalam lemda lapha yaki baki bom nget baki bom patip kin yo sngo sapang u jisu de bandan ki bayalap yaki bat yakin nong yalap leni ki missionary don kam ban pha da ka balang lani don kam ban pha mapi phimla le se ban let dalade krishan ye ki kam mission jong ka balang krishan ya ki tai ka ba blay ulakhat ka balang ka ba klan ha ka jong man sem ka tray mission ka pha missionary bat ka krishan lengba ki jing doai bat ki jing ai ka jong ki wei ukna wahap akawi ka pung ka bahe ba baro kibriu ki i bun ba kibriu ki i ta ka jingja but arngut ruch parlok ki i ta ka jingja wei banang ban jingi wei pat bom nang ban jingi ubanang ban jingi wong ngan lek banyarap itu kena ubala janyap ubom nang ban jingi wong kilet manga ngan ayu telai ngan tan ni pi bararngut ka basot nat kalong ai ngo yo blai bar arngut kilat em mano banyo ya ka jingero ubanang ban jingi ne uba ai telai hato omdei baro arngut para bangai beit baro pilong kinong let ne kinong tan telai ne pidei tang kita kinong pet kai ine pet ka banta ka balai par ka bakhat do ka kan hon ka bakloi ban let dalade kane ka jingkhot kham tam ki samla ke badang shat dang klan ngamar tatin badon shibun ki samla ya ka ba bleu lakhat sakakam mission lakalong ya kinong hikai school lakalong ki nurse lakalong ki doctor lakalong ya kita ki sama ki bla pendep nak jing pule theology nak seminary ki prepare ublai udon kam yapi ban mi baban sakhi ka kertengo jong jisu wang ya ka ni ka gospel jong ka hima onya lapa ka perthai baro ya ka balong ka jingpla haki kenja benreu baro onda kum taken kenja kata ka bakot wang tolet sa ka perthai ya lap ya ka gospel wang dapelong senran ya ki benreu baro ong jisu ya ki senran barkamjo ya phi badanga wei nong hikai school ubaran tang silang ka kejat ubakerteng u George Scott ulet saka interview jong Hudson Taylor banlet ko missionary cha China Hudson Taylor ubo yakane ka jingli balai pikwa banlet cha China ko missionary u George Scott wang yo Hudson Taylor wang namar bangam yo i kibriu kibran art lagi kejat ke bakloi banlet ko missionary nakata kadaw ngakloi banlet cha China banlong ko missionary u George Scott hakata ka interview long ula syajet bat lapas ya ka interview bat ulai ko missionary cha China tang kawai ka kejat nganget bau blai nyo kino kita ke bakrau ka jinget le blai uyet kino kita ke bakloi banlet ko ki samla kan thai bat chinrang mano bakloi ban mi bat banlet kum ki missionary kat kum ka jingkhen jong ka jingdon breu ka perthai ngilakot sa ka nyo point pra billion tang kumbah lai puai person ki balong kersan mano balet banyalap yakin ikin riu pukandai person ha India tang ar point lai person ki balong kersan ki bala tip yau trai mano banet pu yo jisu yakin ki kandai punyo point nyo person ngap bahaya kini Meghalaya kat kum ka census arjar khatway ka jingdon kristan kalong nyo pusau point san khandai person ki bala long kristan ngamar tatin bakani ka kentup ya kita ki kristan ki bala phaidin ya ki kristan ki bawan jing seng tang sau sin sistem
Lani ki Kristen ki bon jing seng tangi ki por Christmas. Lani ki bom juan ro cha ka jing seng. Lani ki bu chu pha tang ka bai balang yo ki du lum jing tep lada ki yap. Lada ublei ukhot yangi hang ne hari la jong banyalap yaga gospel sedang no banyak thu yo Jesus syakiwai. Dang don shibun ki bam patip yo try wat tang apo ka jela ka jongi. Lada ublei ukhot yangi banlet syakeleng kari India let daga jing slur rengkap ka jinget ublei punan kam yapi. Lada ublei ukhot banlet syakabakut jongi ka perthai mi naga comfort zone ka jong pe ublei unyalam yapi. Kanega ka jing khot ka jong ublei yangi hakane ka jing rakhe yakane ka mission and evangelism Sunday. U Alexander Duff missionary ba Crown of Scotland bawan sya India. Haka jong temen ka jong ulai paino sakla jong kari ula pendep yala ka jong ka jing khot yala ka jong benta ya ka bableu la khot ban trai kum missionary. Haka wei na ka jing seng General Assembly jong balang Presbyterian of Scotland. Long kila ayu kalat bon kren khadu ban apili ki samla ban let kum ki missionary sya India. Long bom yi ya kita ki samla ke bakloi ban let yi yano ka bodong apil long botau temen long bu Alexander Duff ukelan hakata ka pulpit habau kelan long bak elat yo bun song shipang hadin katu ka nepor u Alexander Duff u request biang yo moderator jong synod ban elat yo bun kran sai sin u yang biang sai sin wong ni ki kintin hakapor bak Queen Victoria ka apil ya ki samla kan thai ba chendang balet kum ki volunteers sya India daki spangot ki samla ki let sya India namar ka jeng apil jong Queen Victoria haba us em jong ki sem utral jong ki tru Jesu u khot ya fi ki sama balet amdan balet wang kani ka ngapa songsi ong u Alexander Duff wang lada mapi ki samla phim kloi shu balet wang manga utammen manga u Alexander Duff wang haka jong temen ka jong let biang sya India ai bai ka met jonga on tep harut jong gawa ganga bakinong India kintip bau Alexander Duff u yakinong India ba maki kiyawan priang ya u Jesu ha ka jing im ka jongki hakum kata ke klepman yo sngo kata ka General Assembly borok kawai yo sngo ka jalan nyar juga sam lagi bawang ngan le hot manga ngan let sispa nyop kena senam mensua ki missionary bait nari wel skelawan shangi banyatho ya kani ka gospel sispa nyop kena senam mensua kelawan sakari ka bait ka jongi hato kamla demo kapor bamanga bat mangi ngen mi nala ka jong kari banlet banyalap banyatho sagi babun ba ki pampatip ya uli Jesu ki pampat yo sngo ya kani ka gospel hato demo bamanga pamnapi begin ra ya kani ka khobor jong jupanem banyatho ya kani ka gospel ya kani ka babun ba ki pampat itu bat ki pampat syam yo Jesu ha ka jem ka jongki ha swabangan song ko ki parabanget baro ki balak banyak sngo ini ka khobor mano bakloi banlet mat bat mano bakloi banle pidon na ka bakum kanu ka kanhon ngabo ya pi ka jingkli jubab ma pi dalade pidon na ka bakum kanu ka kanhon ha ka kanhon ka ba Krishan da ka jingdoi ha ka kanhon ka ba Krishan da ka jingai lane ha ka kanhon ka bakloi banlet dalade ai bagane ka mission and evangelism Sunday kan penplo mensem yang ilang baro sapang ka jingtrai bat sapang ka mission to blay kerku ye pilang baro na ka bata ka buram ko jong blay amen ngi penpau ka jing sungu ko bakraw ye pastori ba e jongi i Reverend Balajit Ramset i balong missionary ubala pha da ka KGP Assembly ke jangi Shaka Nepal Mission ku blesi bon pastor ya ka to ko khubor ka ba kraw bat ka ba aimen sim ka ba phila kren hapadeng jangi to blei unang ker khu ye phi to blei unang ker khu ye ka yeng ka sem ke jang phi ba to blei unang ker khu
ya ka mission ke jong phi ha Nepal ubleu nang kerkhu ya ki wei pat ki missionary ki batrei lembat phi ban yalap ya ka kerteng ke jong Jisu ha ki lom tha changka ri Nepal ngi pen pauru ke jing songu ko ba kraw ya imis lari hun yaw pnyaw but imis namba bha thongni ki balong ki missionary teachers ha ka Kislan Secondary School kabadon ha Kathmandu ha Nepal ubleu nang kerkhu ye phi bare ke jing shakri ka ba corridor ka jong phi ubleu nang kerkhuru ya ki yeng ki sem ki jong phi ngin nang yai duwai nagabenta ka Nepal mission ngin nang yai kershan de ki jing ai ki jongi ya ka Nepal mission ki parabangay ba iet kumba ngilayo ban pendep hakini ki arteli ki sngi utrai ki baladep ngin pengentang ye ki jing ai ngo ki ba ngilayo ban lum baro shitayo balada don na preng jong piru ki bala pen kre ye ki jing ai ki jong pi ban lum lang hakani ka por phila ban le kumta bat ngin sabu ye ki ai baro hakmat jong blay haka jing duai au blay bok pau jong i babeneng ngi ai ngo yeme bangileo sngo no shakri bo kordor jong me I pastor balajit ramsit uba mi khmat nagabenta jongi ban yalap ega kerteng u Jisu haka Nepal mission lembat ki arngut ki shakri ki ba koridor ki jongme ki balapan sngow yegi surjing ruai ki bathyang nagari ka bajengai ngiai ngo nagabenta ki kor ki bor jongane ka juk ka bamenta bangila banyo I ban banyo sngow iwei wat langi long jengai kumniru to kur khoi ki kotrai bare ka jing shakri ka ba koridor ka jongki ye ka jing thelut la ka jong ka jing im nagabenta ka kam ka jong me kotrai ngi wana gani ka por ban tuwai nagabenta ka Nepal mission baka nang roy baka nang ya chaprang ngi wana gani ka por ru ban pen gantang igi jing aingu ke jangi ki don ki jing aingu ki bangila lumbar si tayo ki bangila pen poi sigirang ba ki baka balang kalabu nagabenta ka kam ka jong me ki don ru ki balum agani ka por ye ki jing ai ki jangi si ka kam ka jong me ker khui ki ko trai pen gantang e ki ba shanu baka balang ka penon kam ye ki kin long si shaki ba roy bat ki ba man bon ban pen yar ya ka hima ka jong me ker khui ngi iwei ki bala no ska kam ka jong me pendap ma me ki jinon kam ki jangi to ker khuru ye ki to ki bam shimla ban no ska kam ka jong me namar ka jing duk ka jing kerdo ngi kerpat ba men pendap ma me ye ki jing don kam ki jong kiru ba ka wei pat ka por kila ban ye don bentalang shaka jing ai shaka kam ka jong me ker khui ngi ko trai kan rat hakani ka por baragi por ki banang wan ye ki ngi pan ngi dem ngi ngo ban ngi pediang ro haga kerteng ka jong utrai badu nong penem jangi u Jesu Christ amen ngila poi shaka ba wai no jong ndi ka jing seng jangi para bangit ba et ban ngin pen wai da ka jing ruai ka ba san spa andru pun riu Jesu khot menta yanga ba dia phi ka gospel ngin pen bena ngin yai ko ngu yo trai u blai jangi ya ngin tur shagatma ka jing ruai ka ba san spa andru pun riu Jesu ukot mentayang abad yapi ka gospel ngin pena ngin yai ko nguya utrai ublay jongi yang intur shakatma let pena jing shai jong ka gospel shapurte barok away taranda kilombat ki temru in pen crown jing it ublay hey kilok ba it yang in ya let pena
Yalapku bor babha Daka bor utra badaka bor jingen in your job shisha let na jing sha jon ka gospel sharper the barok away dadam da kilombat ki temru gin pen crow jing it uble Jisu ongan dan ringka lembat pi kongo jing hojong men simba kut un yalam undaya pi hajing train man keski let penna jing sha jong ka gospel sharper the barok away dadam da kilombat ki temru gin pen crow jing it uble Batu da airu baka jingai e ka jang Jesus Christ ubau trai bat unang penemu jangi ka jing it ba ka jang bleu pa ka bana bom jukut lambat ka jing selok ka bat hyang bat ka bapan syait bor ka jang men sem khoi to ai bikin yai long kin yai sa ringkat bat ngi ringkat bat ki reu ngai ru akaleng satla ka perthai menta bat shadoki arta bom jukut ru amen